Henmen para au trai Jesu parado parasnam jong ka priu hinyo trap hinyo sko ngi kipan Kristen Katolik jong ka Parish Nongmensong ngi ai Khublei pi ka Christmas pasuk bat snem tmai bakmen ringkat pat ka Jylla-niam Bah Shillong ngi dap da ka jingsngu yau Blei bat ka jingmen ka Bakhuid nama rang ila yo yau LYNGDOH-SAD THYMMAI Most Reverend Victor LYNGDOH But ban penpau ya kene ke jingmen jungi igwa ban rwai api ya gawe ke jingduwai LYNGDOH-SAD THYMMAI ngi la yo